Ka isikai chanak chukhandao hachnong terchang West Giant Hill District wachi banai linter wada isikai da ka helmi shalla kam kawi ka wada yo nam state award yong snem ar arpau le da poi ka chawakut da ya langsam certificate so kitiar chanak chukhandao ha yung isikai ne pottery training center yong ka helmi wa emachnong terchang hi kani ka isikai wachi banai linter to ka wahab apo ka handicraft promotion scheme yong snem arpau le arpau so weda kam wa arpau ngut ki man bay kani ka chnong ki wada yo man toy yagi certificate sebagai tiar chanak chukhandao de ikti chaki arpau ngut ki man bay Dau General Manager District Commerce and Industry Center Juai Ubi Wardri waka SE Kharpran Functional Manager DCIC Juai Hagani kasingi Ubi Wardri de emen sen we kentu kan pham haro yagi wada dep cha sikai wo maya ki yesam weda pachat haro hajrong em kam open ne pensa ya kam gani ka sap tenri yaga yung isikai ne pottery training center yang ka helmi shella da yarap karchan paisa da ka Directorate of Commerce and Industries Meghalaya Shillong ka wahab apo ka handicraft promotion scheme arpau so Isno apo Meghalaya ba na boro ki lasang ba ternai yo ki brio ki balong indigenous craftsmanship hakaliang ka ba kilayo da ka award kum ikong helmi shella bad ikong Roland Putu napo lamnai bad ikong helmi shella napo nang ni napo tasang te kalong sisa kani ga jing songu barka jing sobhai ba kum kini ki brio kidan ba kina penne ya kani ka indigenous craftsmanship barkani kan yahi ba pateng kan ya ka jika jangi bad ngaso kerben roba kini ki para Israelang berkhoi baik itu ni menta bad kumju kumau kumba la follow kau khatan ba ila training kini mana kini ki ski juga ada menta ski kini tang ban su ai ka certificate bad recognition iki and I hope nang ne sakmat ba kai ka jun kam kini ki nong train nang ne po tersang ba po lamnai ngi kloi ban ya hakano no kaliang do te da kani ka kini ki kintin ki ba khandian na sobhawan kutu kun phami pi cha barafat I need dong nama lengba ka jing yo award ka jong I tingi yo ban le ya kan ka training de ti asmo ban ong ni ai leshi kun e kong helmi nama ka matshu ong no ka ta jing yo award ka jong I ka wan ra pa te ya ka jing man toy ne ya ba lo ki ba na kan ka dong ni ka shong ti khnya kan shu ka tai mo ka ni ka award ka ba I yo lengba ka tu ka jing job ka jong I ya ka tu ka award haga komisioner kiu ti ilai yo ya kan ke yeng ke how kan kata ka pisa ba yo alum tak bachina ka ke ni ye ibe pri naladiro ila pandap handian re ila yo ka chilam ti kani kan de ka training center mo ka ka ai training ka ba ka soka ka ai ni ba ka jinjok ke kata ka wo ti lalo jong kata ki ai ru ye ya kata ka sit mani la ne ka pisa ban pendan kam ban tre uni ukhando uba pi tre kamut la yo lenga kata ka jingira po ti ka ba ni ai shi I kum ka nong job yo an ai jini kai ka de I de ti kum juru kawan kata ka training program ti ka ni ka training ka ba ai training shi na ye pi ba ni yo ru ban ai ka skai ka ni pi de ti kum juru ni yo ban ai khin ya ki tiar ki balong ki ket bangiong nang khin ya ke ngla ban ai shi run ta ku ka sanction ka ban yo an ka sorka ngla yo ban pen dia ni kita di min se yo ru ban ai hang le pi khin ya kita ki ket di na ka dau di ni lum lang na ta ni resmi ka long ka jing put ban yo ban ai pi ka certificate ke kum juru kum kadang ba nila ada ban put ya ni ka training but video an ai teki duplicate ke e ngasmo ban ai kableshi pun ni ji amro ikalak tu lagi ka por ban yo dan nak ban ni kesni ban video an ai kan ke certificate shapi ban kunjuri ni duplicate